Syakam ka aktras papaunam jongki film South India, ka Canada film. Kane ka aktras ka bakarteng ka Rania Rao, kala Syakam ha ka Kathleen Sun jong ka Nongba Bengaluru, hapo ka Jala Karnataka. Halar ka jing shalan bian, ya ka clear ka bakia katlau point pra kilogram, kamut katlan kilo duna. Ka Rania kala bure ya ka clear, hagi janpong jongka, habarok ka wei ka met ka jongka, ki he sarkar hapo ka Jala Karnataka. Kilay okurup ya kapisa, bat ya kicing deng kibada ki klur tingka, naka yingsa ka jongka, hadin balayo kem yaka. Nakaliang upa jongka rania, ubadai uhepulit, DGP hapo ka Jala Karnataka, urama Chandra Raun, ula pencingai yang lade, nakatay ka jingsa kem ka kun. Ka jinglet kakak jongka ne ka aktres sa Dubai bat Malaysia, hakine ki benai baladep, kala penme ka jing subajur ya katanat wat bnia, jong ka kajana hapo kari India. Kane ka aktres jong ki film Canada, ka bala Syakam ha ka Kathleen Sun jong ka Nongba Bengaluru, day ha ka lai tarik menta ubenai, namar ka jing shalan bian, ya ka clear ka bala kot hadu katsan kilo duna, ka basyangdor hadu kat arklur prapun riulak, lakano bakalate yakini ki katsau teli ki nar clear. Haki jangpong ke jongka barok ka wei kamet, da ki tip bat ki jingdeng, haka jing persyang ban kiar naka jing salap, haka por barung haka Kathleen Sun. Ka Rania Rao, ka balaak haki lai teli ki film hadu menta kasni, kala let sa Dubai hadu lai potlin haka sisnem baladep, layo jing tipro bakalawan ket ya ki clear, ki babun baha manla kapor. Day haki ne ki kindiat tayo baladep, kane ka atras kala sya petnyor baha, namar ka jing le jingo jongka sa Dubai man kapor. Ki telong kubor ki thu, ba uwe upulit jongka ne ka Kathleen Sun, la syakano ba ulayarap ya ka ban yaj laj ya ka jing pet bnia jongki bor pahara. Ka jing toket ka banikong lalap ba ka ne ka aktres kala penonkam da ki jaket bala penkeladur bat ki whisbel ban shalan bean ya ki te ki clear ban laj na ka jing pahara ha Kathleen Sun. Laya turu ba ka ne ka aktres kala yo jing siu hadu silat na benta ka sikilo ka clear bala shalan bian na Dubai sa India. Bat laya turu ba kalakamai hadu kat ar hadu kat lai lak tingka haka sisin lejing lej. Ki bor sarkar kila subaru ba ka ne ka aktres ka don ka jinga day bat ki kenhun kajitu ka ba kamhe ka bala ban kentup ya ki riu pokmat haka san pertei ki nong kajitu bat ki pulit haka jing kera jong ka tanat kajana ka bala pelong hadin ba ki layokem ya karania hapo Bengaluru International Airport layo ban kurup ya kapisa bat ka clear ka basyongdor daki klur naka yingsa ka jongka kabadon hapo ka Nongba Bengaluru jing talasi ka bala pelong ban kurup ya ki jing clear ki basyongdor hadu arkulur bat kapisa India ka basyongdor hadu arkulur nrup hunyong lak hadin katay ka jing Syakam ka jongka ka jing ya kurup baro hakane ka mukutuma kalong kat nyuklur arp kandai lak ka bapen ie ka jing syapenjot ka bakrau yaki kenhun kayi clear tu bala penyat daka kenhun jongkane ka aktres kublai sibun ngin sai keduk pat hakawai pat ka video habaya day pat kane ka kubor jongkane ka aktres